Aga jingle ka UEFA Nation League playoff hapring ka Ukraine Persia ka Belgium. Haba phai shakra ka jingle ka Ukraine ka lakhor ka nam chop. Hadin magalala abat limsok ka Belgium dalai la kowe. Aga jingle ka Nation League quarter final first leg hapring ka Netherlands Persia ka Spain. Aga nang jingle ka baro ar tadi ken hun ki Iakhait damar ar gol. Bari ka gol pen Iakhait ka Spain ka layo ban chap ashwa ban kut ka jingle ka. Kata ha menit ka bakandai peu plus lai. Bari ki ar gol jong ka Netherlands layo ban chap leng bau Gakpo badu Regender. Bari ki ar gol jong ka Spain layo ban chap leng bau Williams bad Umerino. Haga jingle kai hapring ka Italy Persia ka Germany. Haba phai shag nang jingle kai ka Germany. Kala khor ka nam job hadin magalala ban Liem ka Italy da ar la kawai. Haga jingle kai hapring ka Croatia Persia ka France. Haba phai shag ka jingle kai ka Croatia kabre ka region Modric kala khor ka nam job hadin magalala ban Liem ka France kabre ka region Mbappe da ar la not. Baria gini ki ar gol jong ka Croatia layo ban chap nengkong. Haga menit ka ba ar penriu leng bau Budimir. Bari ka gol ka ba ar layo ban chap leng bau Perisic. Haga menit ka ba sau phuksan plus iway. Hagway par ka jingle kai Nation League quarter final first leg hapring ka Denmark Persia ka region Ronaldo ka Portugal. Haga nang jingle kai ka Denmark kala khor ka ram job hadin magalala ban Liem ya ka Portugal da shigol lanon. Bari ka shigol juga Denmark layo ban chap leng bau Rasmus. Haga menit ka ba nyau peu pra.